halor ke jing penjari bagat National Education Policy arajar arpoar ke deiban trai kamno haman ki jilla ban kentiu ya ke pule puti uba HM Syang Pliang UMLE berim jong ke Mausen Ram uba jukran bha ya ki jerwat ha tanat pule menbau udang mikmat ya ke Mausen Ram yeng dorbar ula ong bag sarkar kan hap ban ya ther ba ki don ki katu kat ni kimat ki ba om ya ha bat ka long kaman ha ke benta ke pule puti ke jilla bat hap ban ya keren sani bha hi bangin dang pli shuh ya apa primary te nomor kata ka jing ketu nak leng jonga ya kino ki managing committee ki bapnia ki school ken long ba ki kin bo ka proposal sha ka department jongi Department of Education ban pli shuh ki school lagi long ki upper primary lane ki secondary ne high secondary but ngin kham ai priority ya ki school ka high secondary level namar balai tang sanspa ru ngin pat poi ni da poi tang lai spa propon rutli ki high secondary school kita kilong ki jing ki ba ngi shem namar bala da ngim pri ya kalat ki khon jungi ba ki lit school de ka drop out rates ru kan dang kiu but ka enrollment ru kan dang hiar ti namar kata kini kilong ki factors ke bang ngi so bang ngi dengan page wa nangtang i poi shaka education policy haka national education policy ke ba arko manda jan baro ki jela jong kari kila stamban implement ban execute ya kan ka policy andre hapo ke jela jungi patlong ready bangin execute ya kan ka policy lade ke por bangin shim ya kan ka kabu banwan ra ka policy ke batmai andre ka jing ya discuss but minister but ki higher officials jong ka department ni soto ba ni Donkam ban adopt ya kan ka national policy ha ke jela jungi da kaba penwandur ya kan ka national policy kat kum ka jing suyahap bat ka jing long jing man hapo ka jela jungi kata kemut agak tin paring ban ong ban customize ya kane ka policy ka bala ban favor ya ka conditions hapo ka Meghalaya jungi tin nomor kata nginsa notify ya kawe ka committee kata ka committee kan draft ya kan ka redraft ya ka Meghalaya education policy but nginsa pendrung de katu kat ni teliki mat kiba so ya na ka national policy haka Meghalaya policy jungi kaba kongsan kaba ngaso Donkam haka ni policy kaba thamai ka long bangin pli lat ya kini ki khon samla jungi ki bomkwa ban peteng shu ki jing pule da ka ba ailat ki ba kin shim ki class vocational skills de ha ka policy ka patmai ngin penrung ba kini ki khon jungi ki bomkwa ban peteng shu ki jing pule kamut kin shim ki class ki bangi hot vocational skilling de ha ka skilling kin don ki jing hikai electrician kindon ki hikai ban snapai dese kindon jing hikai ban banlong mistri ding ane mistri semen kum ta te kini ki khon ki bomla shu ban beteng ke jing pule le se kal de ka ban ke jing duk ne ka ban no ke jing jong ki hayeng hasem ki kin shim seriously ki class but anda kim kwa shu ban beteng ke jing pule kamut ki kila yo bakin le ban imja ban yeng ki kidap la jong nda kila yo yakni ki skilling training jumki te kata kalong bangin penrung ke betmai hakani policy but le se kan wanra ke jing bentoy ya ki khun samla jungi ke jelabat mangai bahaki snam ki banwan ngin yo ya ke system jungi ban kan kelan bat ki khon jongi ro kinang pas bha kinang yo ka interest ban lecture school ban yo ka jing kai ba ka jing na ka jing sta